Kapas kana makata kadai ka sutra jing job. Jisula job na maru ya le. Jisula job na mahar ka tiru blay ka along rim. Jisula job na mahar blay pa dan batu. Jisula job na mahar ka chikim long bamar wage u jing long ru blay jing long hok chu. Jisula job na mahar blay pa una pelmi pa du na mahar ka bo jam sim ko la job ya ka ching ya. Tidak makata para bang kapas ka kadai ka sut kadai ka ayom jing job. Hatu tang tisun job. Ngi babot jisu ngi ru hablong ngi babot. Hablong ke bami bajab, hablong ke bami pat. Jisu ko abanikai na ka jimi pat chu bangi ke nong bot chu ki dei ke bajab. Lana ki dei job na ke e. Job ke ba kan ja partai bangi imang di partai ke kam ke jam jengi ke ni ta hablong ke bajab. Te ban job hab ya de. Pat sange ban ya de. Ban job dan kam ban khot ban wer you blay. Ban job dan kam ki lat bangi don ba ai blay natural resources